Teha kani ka video ngan pen ifi kumno ban request ya ki products ka kamut enda phila dep join kanu ka amount ma pi join san kandai ne ar hajar chispa ne kanu ka amount mentangan login ka ID phila ban login ka ID hakani korkom nang ta sa request ka product pendap kani ka detail jong pi password jong pi kumne hang tu te hang ni pio i madam mo i madam jongi bal dep join activate menta menin Pekani activation date i activate menin khat Julai te i activate da kaba ar hajar chispa deh tengi kwa ban request product menta kumno ban request product ya nang ne usual katiga lai tili lai tu da pim ni ai rum le da pi login kan pau kumne nang kong te ai bet na new knam direct na new knam badon hang tu knam press nang tu nang ta kidon kadon kan ni ka product kami ka potong ni product purchase product mo press hang tu purchase product nanta sa aya kani ka product request hang tu pendap kum tu te hang ni pio i hang ni pin select ya ka products ka ba pi join hang ni hakani ka jakato press hang tu how ni uni kunam badon harum ni press hang tu press bay hang tu te pin yo i kini ki tier small FMCG kit ka ba ar hajar chispa phila ban yo da kanika FMCG kamut ka FMCG full form ka dei fast moving consumer goods kamut ki tier ki ba ya bet man kasngi ka bangi bam kana du ki sini ki cha kini kitai ki khau gi yu kartu ka pen ite kamut ini kong ikwa da kini ki da kanika products tengin ngintik no hang tu kartu ka bapelon hang tu kar circle ngintik hang tu lan ni la da pikwa join da ka ar hajar chispa ru pinyo da ka t-shirt lai teli da pikwa da ka t-shirt ngin select da t-shirt Nutriveda combo kani ka jingdi mo kini ki health drinks ki jingdi ban koi pengkia ya ka mer ka phat jongi ban yada ki jingpang kini kitai hila ban je da ka to ba ar hajar chispa ru long kumta te kani FMCG small kit ka de ka ju hi tengin select ka na kini te to mentangin select ai bit haune ba circle kumtu te pekan la pau kumtu enda kala pau kumne nang ta ai ka address jong pi hang nukin deliver dengan pendap ya ka address jong ini kong nang tangan sa UFI mo ap ngan sa sange kani video to mentangal ada pendap ya kani ka address jong ini kong tengala pendap ka address jong VVI ka phone number jong fi ka ID number jong fi ru long hi pe house number kum tu te phone number kum tu ngan peni ka phone number te page ka kum tu te la pendap kum tu te tharai ki tu ba deliver kin tip hiang tu ka phone number ro la ai hang tu te nang ta press kani submit mo marsin tu press submit kum tu te benta ka bang don kam hang ni enda phila pendap ha ya ka ni ka address jong pi ki jaka jong pi kum ka chumudor menta ka chnong mo pat ka yu jong pi ka rimak kani ka lan mak kani ka lan mak kamut hajan ka ka don ka jing jong pi ne hajan ka school ne hajan ka kumta hajan ka building ka hajan ka madan football ne kumta khang ba kitu ki ba deliver ki kan pensuk ya ki mo te phila ban ai ka phone number jong fi hakani address ad bu lang bat ka address pendap ya ka phone number jong fi ru nang tak hang bakin suk ba kolong pin ai ka address hakata ka rukom bakin kan suk ba yang aku munong deliver sumudor ban deliver ya katir jong pi sumudor hakata ka rukom te pia ban pendap enda pila ada pendap hang tu sanyon bet na kan ni ka submit enda pila ada submit nang ta ka sapen kan sa tho hang tu request successfully pi kala